badang mi kisngi ki kamsni hapo ka jala kham tam e hapo ka nong ba shlong kila nang kiu bat jan man la katayo ka bangin yo sngo ye ki jingjia ki basniu bat ru ka jingyo tam met yap nrei ki dan ki balak thau pat na ka jingyap bat ban man saw pat ha ki benta ka man ha ka jingbot din ya ka wei ki jingjia ka blaja ha ka jan miet jong ka at khundai tare gum nai tung arjar ar pulai ha ka ba ka wei ka long kmi ka bla tip kerteng kum ka kong jana ki toy nyo post nam karta ka bla lach na ka jingyap hadien bakal sha thombor ha wei runar kumba hak por nyo steng jan miet di ha ka yeng sa jong ka badan ha so sun shlong la yo lum jing tem bakani ka long kmi menta ka la dan ha ka mat ka bakot ka bakhya hakabe dei bat kani jingjia ki pulit ki bala penlong ki jing toket ki yo ban kem no yo brio bodan kti haka ar tare nailar arja arplai bad ya u lapan ha ki kendon south pa san puar light pa ar real light pa khandai puar IPC bad ya ka case la register hasadar police station kat kum ka korwa balai thu da ki pulit new bala sha kem udu ba shom masa mau blai bad ha ki jing toket unu runar ulakla baya ka sati la de ha dukan snack sel kepadan hamai rang ka baki pulet kila kurup no pan la ong ru bau te runar om tang bau la tu e ka sati henrei bantu ru ya ka ATM card pat ka mobile te golong kami ka bala sha pan man saw ha ka baning kong maria ja ka te jingjia ki pat ba ki bala wan banyaram kila ra e ka sha H Gordon Robert Hospital henrei tang ka tu ka ni por pat namar ka jingjor jong jing man saw la pan kin ria no e ka sha Woodland Hospital pat la sumari ka daw neurosurgeon jong ka te ka hospital u Dr. Tamajoyti Ghosh. Wat jing tep la yo lum bagate ka long kme kala hap pansa hadu khatsan sngi ha Woodland Hospital kata na do kamit jong ka at khandai tare unai tung hadu ka khat ar tare unai lar arja arplai ka tlong khubor na ka hospital ka yathu pak jing man saw jong ka ni ka long kme ka dai na ka benta jong ka khlie henry kam sham pat dai pat na sapo la ni ka ta ka internal injury batru ka jing man saw ha ki benta ki khot man lai thu bawat la ka hospital kala palait kham haswa bakan mi no na ka te ka hospital henry numar bakate ka long kmi ka dang ut baki dang don ki jingpang hakaman kumta la bat shwai ka hadu ka khat ar tarek unailar arja arpulai layo lom jing tep bakat kum ka jing batai ki doktor te ki jing ja kala khata bharu ye ka kom par khat jong ka te ka long kmi namar ka jing don sa ka jong ka ye ka jing snous ear hadu menta bangi le ikani ka khubor ka jing tep halor utiu briu bodan kti ban pen man saw ka te ka long kmi kampat shai law la le ka te ka kam udiu bakirni ha ki jing di buat ni bau le ka ni ka kam kum kalat kamai jakpo